Kesni ke bah kendai penriu. Ha ke kerteng ukpa ukun mensi makut. Amen. Kutra Jisu tu penslek yangi dan mensi makut jongmi. Kasiti siki Roman kalenong kabaan. Nakata kadao om dan jingmap yanu na pi ubabishar iwaipan. Namar haba pi bishar penram ikiwai. Bat yaladi pat pile kumju kumaki pi penram yaladi. Ngitip baka jing bishar ublay kibriyo kibalik kumya kita ki ai kalong kabadai. Pitharai kulok bahaba pi bishar ikitu kibalik ikum kita ki ai. Bat mapi yala diru pile pinlat na kajing bishar ublay. Ni pikan snganya halor kajing sebun baka jing aisyak slam jung u. Pimtip mo baka jing sebun ublay ke kro ipi ban kelak kebamut. Henry na marwa pimenti ba pimutulop ko doonut. Pinang pen kraw ya kajing pen saja jong kata kasngi haba kan pau kajing bitar bat karai hok jong ublay. Naba unsa ai bainong ha uway pa uway ubriu kat kum kikam jong u. Ya kitu kibayai minat ban le bha kibawat e keburam kanam kajing bam yap un ai kajing im bam jukut. Ya kitu kibai ya ladi kiba pen ya kajing shisha bat kiba kernyam ha kajing sniu an sangat ha kajing bitar bat kajing ingkong. Hoi, kajing jenjar bat kajing lanot ya ubrio baro obale sniu. Ya ujil ningkong bat ya ugrik ru. Henry kanam kaburam kajing suk ya uta baro obale bha. Ya uju ningkong bat ya ugrik ru. Naba ublay junyo silang kmat. Baro kibalale pop klem kaan Moses kinyap klem kaan. Kitu baro kibalale pop hapo kaan kinsyak bishar da kaan. Naba omdei kitu kibasu sengap ya kaan henry tang kibaraki ya ka. Kibaman hok hakmat ublay. Haba ki gentle kibamdon kaan kilik ya kata kebakaan kedawa katkum ketip hok tip sot jengki. Kini kilong an ya ladehi lah kimdon makna kaan. Kipen i baya ki hukum jong kaan la tho ki do nut jongki. Kajing etip lem jongki kan long saki. Bat kijing perkhat jongki kin pen rem ne pen kesan yaki. Hakata kasngi haba katkum ka gospel bangayalap. Ublay unsa bishar iki ya kijing mut bari jongki beri baro da ukres Jisu. Henry mapi pat de pikot ju yalade. Pi ben shet yalade hakaan. Pat pikop hana pi adai bat ublay. Namar bala hikai kaan pitip ya kamon jongu. Bat pila ben bishar ka ai ka badai. Pisngau skem bat pila ben yalam ki matla. Bat pensyai ki badum, bat penang ki babit, bat ban hikai ki basida namar bakaan jumpi ke kentup ya kejing tip bat kejing shisha baro. Ti balai ken pim hikai ya ladi kumba pile iki weipan. Pi ki bayalap sepang kejing tu ya ladi pat de pitu du. Pi ki ba ong ombet ban klim, kat ai pi klim du. Pi ki ba ijli ki blai thau, pi liu te du ye ki yang blai jongki. Pi ki ba kop hakaan, kat ai pi penjak burom du yo blai dak ba pen kenya kaan. Namar kumba la tho, nakadau jongpi la kren ben ya ka kerteng ublai hapdeng ki gentle. Shisha ke jingat share ke mentoy, la da pi ko ngu ya kaan. Henry lada pipen kenya kaan ke jing ot share jong pi ke kela jing bam ot share. Kumta lada obam sim ot share rake ki a hukum jong kaan. Hatu onam ken jing ot share ya ke jing bam ot share jong u. Ti kumta kitu ki ba klem ot share ko do penban ki ba sumar ya kaan kin penrem ya pi ki ba don ya kaan balatho bat ke jing ot share Henry ki ba pen kenya kaan. Naba umlong ju shisha uta uba i tang sabar. Lemni kajing out share ba shisha kalong ka ai batang ha kado. Ulong ju uta uba long po sa kumta. Bat kajing out share ba shisha kalong ka kam jong kado nuot. Jong ka mensiam. Om kajing pen idak. Kum uni unyo kajing yaro. Om na kibriyo Henry na ublay. Kaktiin jong utray. Ngis ngungu ya ublay. Ladang ngi bishar ki way ya lading ile kumju
Ladangi alap ikiwei ladi padangi le kumju, ladangi ong ikiwei baki de bankiar nak batu berkumta teter hendrai ladi padangi le kumju, ngi wanra kajing pendrem ke bakam kraw su ladi. Ngi ki babishar ikiwei hendrai ladi ngi le kumju, ngi pendrem ladi hi daki kitien badaki jingle kijongi. Nang tade dukhat basau Paulus uang ba hatu pisngus ngan hak jing syak Islam jong ublei. Paulus uang pei ke jing syak Islam jong ublei ke kringi iwei pe iwei ban kela ke bamut. Ublei uya syak Islam pen sitom yang ngi iwei pe iwei lan ne sim pen sitom ya ke pertai kumba kadawa namar belei ukwa baki beriu kentip ya ke jing sisya ukwa baki beriu kin lajem. Kani kalong ka ba syai bahal nang pulih ke jithok bakut nadu ko jutang barim hadu ko jutang batmai kum kanuksa kitab Ezekiel nong yatuk lupa uang bau blei sngubha ka jingyap no jong unong pop hendrai kwa ba unong pop untela ka bamut kum ju rangi puli sakmat kisti jong Paulus kamtam ka kisti sha Timotheus u kaktin jong blei ko ong bau blei kwa ba baro khoi kin yo tip ya ka jing sisya ba kin yo ban ngai ya jisu kin yo ban pediang ya ka jing im bam jukut kata kadai kamon jong blei ublei uya sya Islam bamangi iwei pe iwei ngindup kelak ke bamut. Om dei ba uya sya Islam bamangi iwei pe iwei nginang kenton susu kapop halor kapop. Hendrai bangin yo lat ban kelak ke bamut. Hakadukhat ke bahan riu ko ong me ublei ong Paulus ong ba ublei un saai bai nong ngi iwei pe iwei kat kum kikam jong u. Ublei un saai bai nong ngi iwei pe iwei kat kum kikam jong u. Ladang ila im jingmut ladang ila le ngi im hakaban wat ya kanam ka buram bantip ya sandur jong blei ngin yo ya ka jing imbam jukut hendrai lada mangi badeng ngi e tengela de ngi pen e ngi long ki bakwan ngi kenyam ha jing sniu ngi kenyam ha jing brai ngin yo ya ka jing bishar jong ublei ka jing bishar penrem jong ublei yang ngi iwe pe we bat hang ni omdon jing per hapreng ujul ne ugrik baharo khoi ngin sahab ban mat la ngin sayo ban ajing kai ngin sayo ban kai ya uso kat kum ka jing trei jongi iwei pa iwei namar balei dukat bakat wei ka ong ba ublei jule siliang khmat yano ublei jule siliang khmat yano hadin kene ngi yo i ba Paulus ukwa ban ong hakani kalundong baki ju ki don ya ka an ki de ban rakhe ya ka an ki gentle ki bam don ya ka an ki badon sabar ka an jung Moses ki bam tip ya ka an jung Moses makiru kadon ka wei pada ka an ka ba kren ha ka dono jengki kata ka dai ka jinga tip lem ublei un sabishar yangi iwei pe iwei habai dai bat ka dono jengi habai dai ba kani ka sur jong jinga tip lem ka ba kren hangi ya ka jing sisya na kata ka daw wat ki gentle ru ki tip ya ka ei ka mon jong blei kila bersungtu ya ka ei ka mon jong blei bat ya ki gentle ki balong sabar jong ka an Moses an sabishar kat kum kata ka jing tip jengki kat kum kata ka jing tip lem jengki hakaju ko rukom ru ya ki ju badai ki bayo ya ka an ki bayo ya kani ka jing sha ya ka jing start ya ki an sabishar kat kum ka an hang ni ka pau ka hok jong blei hang ni ka pau ba blei umle siliang khmat sisha yano ru bishar ngi da ka standard jengki wei pat hendai bishar ngi kat kum ka jing ai ba ula ai hangi iwei pe iwei yang an sabishar kat kum ka jing ai ba blei ula ai hanga ya phi an sabishar kat kum ka jing ai ka ba blei ula ai ha phi iwei pe iwei kum no ngi podon kam hok ya kita ki ba blei ula ai ngi kata kalong ka ba kongsan bal Paulus ong lada ki gentle ki bam don ya ka an ki ba komot ki bam tip ya ka an jong Moses ki bam tip ya ka tin jong blei ki le ya kata ka ba ka an ka dawa hatu num nyau ya ki ka ba kila don ya ka an ha ka ju ka kom ru lada mangi ki ju pada lada ma phi ki ju pada phi ong ba don ka an Moses pitip ya kamon jong blei ba blei ula kran ha Moses bol blei la kran hilang ba kinong ya tu lupa kum ta ter henry pimtre pada ban le ya kata pimtre ban ko ungu pimtre ban em ya kata ka tin ka ba blei ula kran don jing mut ayu kata ka jing don jong phi ya ka an don jing mut ayu kata ka jing don jong phi ya ka an bat ngimla ban ko ha blei bangila out share kum ki ju ko mon amla ban ko ha blei ba la out share ki em nomor ka jing out share ba sisya kadai ya ka do nuot kajing out share bersisya kadai ban pen i lingba ki kam babha ki ba maki ki em baki wat baki ko ungu ya ka ktien ko jong ublei ya ka an ko jong ublei omlong Paulus ong kum no omlong ju sisya uta bal pau tan labar henry ulong ju sisya uta balong nadu ka do nuot
hang ni Paulus uang syuk ba dei na kadau jong phi balakren benya ublei hapdeng ki gentle lakren benya ke keteng jong ublei hapdeng ki gentle na kadau jong phi namar belei phi donia ka an phi donia ke jing chai phi donia ke jing start phi donia ke jing tip baro ban tip ya ublei ban snotho ya ublei tangba phi klem le tangba phi klem pendap tangba phi klem em ya kata ka an na ta kadau habaki brio ki pet ya phi hakajaka bikin ya ro ya ublei ki kren ben penbane ka keteng jong blei namar belei kata ka an ka ma phi pla ba wan na blei ba ka kom im jong phi kam ya hap e ru em but Paulus ukwa ban pun kan mau ngi iwe pe iwe bala dari Jew ne Greek tada de ki gentle ne ki Jew baro ngin sahab ban yang ka khmat jong ka khat bishar jong blei but yang iwe pe iwe yang iwe pe iwe an sa ai bai nong kat kum ka jingle jongi kat kum ka jingle jongi Ilong ju shisha kita ke balong nasapo ke balong po sa om dei ke balong tanabar ke jingot share ba shisha ka dei ke jingot share jong ka do nut jong ka mensim om dei ka rong phong ka bapau nabar kumno yang i pada ki kristan hakani ka por ngilong ka jinglong kristan jong iru kalong kumtahi ngimla ban kam ba mangi ngilalong ki kristan rei ka jingim jongi pada kalong ka ba markhong pong ya kani ka jinglong ka jongi Lada mangingila yo pediang ya kani kajing kan mau ba ublei ru unsa wat ya unsa bishar ngi ru hakata karukom katkum kajing ai ba ula a hengi iwe pe we. Lada ngi pe ya ke gospel Lukas nang bakhat ad khat sa punyo so pra ong kum no Jisu ong. Kitu kibala ai sibun an sapan ru sibun bala ai kendian sapan ru kendian. Utu batip ka ka mon jung ublei tre ban le unsa sempat bun. Utu pada bamtip bat ule ya ke badawa ban sempat unsya sempat malu malah. Kohman ko para ba ye. Kajinglong ba Kristan ba sisya jungi kadiban pau ha karukom im jungi iwei pe iwei. Ha karukom im jungi iwei pe iwei. Tu ai ngin kelila di hatu manga na im sisya na em kum Kristan. Hatu mapi im sisya na em kum Kristan. Ni yo kumba Paulus uong iki ju hakani ka por uong ru yangi. Nakadau jong pi la kren benye ublei. Nakadaw jong karukom im jonga lakren ben ya ublei ha ka perthei ha kitu bam ngai ya ublei nakadaw jongi lakren ben ya ublei ha kitu bam patip ya Jisu kon men ko para ba ye ngin pet ru ya ka jing im la jong ha e ngi don any ro ya Jesus Christ junam amen ba ba to ai ba ka jing ngai ka mela ai ngi ha kun jongi Jesus Christ men jongi ba ka ding zo ka jing e ka la pan raham ki do no jongi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya ka jingkan man bala karku na menta ka jingwan ka hima jome to ai ba ka jingai ai jome kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo ba ya ka jing tha baro a ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jome kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jingai ai jong ka jubili kan kirsiu biang hangi Kipin grim jong kajing kermen, ya kajing terang nak minta kispa beneng. To ai bakani kajing kan pensaprian ya kajing kemen bakajing suk jong nong penem jongi syah setelah kapertai. Syami ublai jongi ubala kerku junam kan long kapuram bar kajing ro si junam amen. Kudu no kutam Jisu terus ai kemarian rap jongi Kristan tu doai nak minta jongi